Kumba shim ka number jingrwai 341. 341. Pdiang burom ïa u da ka jingkmen wa kane ka sien wan nyngkong wan ha kane ka shnong yong i. Te kamjooh la ïa ki sister, pdiang burom ïa ki sister ka dang wan ne wa synran lang chirup wa i ne ini. U man ka sngi ka wa phuh ka pheiñ ha ka sngi burom yong ka balang shnong yong i. Te kamjooh la ïa ki sister ka wa da wan ne da dep na shi ar sngi le sngi. Wa da dep pynbeit pynsut ïa kine ki khynnah pdiang ka bion, kamjooh la ïa kito ki khynnah ko lai dep ïoh baptisma mynmiet. Te pdiang burom la ïa sister, kamjooh la ïa phi ki para wangait ki wa wan na ki shnong ko pher ko pher, ki wa hap ha ka sub district ki yong i shini shawa. Kamjooh la ïa kito ki kita na neng, ki wa sub district kita na neng le, pdiang burom ïa phi da ka jingkmen wa pynlait phi ïa por kordor ïa yong phi ha kane ka sngi burom ka kane ka shnong yong i. Kamjooh le pdiang burom le ïa ki choir na ka CMC Shiliang Raid. Lympung Pale Shiliang Raid. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingïeit jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ha ka gospel mynta ka sngi, ka gospel ka pynkut ba lada ngi ïeit markylliang ngin sa long ki synran jong Jisu. Ki synran jong Jisu ki dei kiba ïeit markylliang. Ka jingïeit ka dei ka message kaba U Jisu u pyni ïa nga ïa phi, lane ka khubor kaba U Jisu u pyni ïa nga ïa phi halor ka diengphna ba U Blei u ïeit ïa ngi. Hynrei da ngi phai pat sha lade, bun lehse ki jingduna ha ka jingïeit para briew, ha ka jingïeit para marjan, ha ka jingïeit shi ïing shi sem, ha ka jingïeit ïa la ka jong ka jingim jong ngi, ïa la ka jong ka mission ka jong ngi kaba U Blei u la ai ïa nga ïa phi. Nga phla ha U Blei Badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, bad da ki ktien, bad da ki kam, bad da ki jingleh klet, bad da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïasah kyrthei sati, ïa ki angel bakhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. Jingpule na Ki Kam jong ki Apostol. Paulus bad Barnabas ki la ïalap ïa ka khubor babha ha Derbe. Bad ki la ïoh shibun ki synran. Nangta ki la leit phai sha Listra, sha Ikonium, bad nangta sa sha Antiok kaba ha Pisidia. Ki la pynkhlaiñ ïa ki riewngeit bad ki la pynshlur ïa ki ban ïaleh skhem ha ka jingngeit. Ngi dei ban ïaid lyngba bun ki jingjynjar ban dup ïoh pynshut ha ka hima U Blei. Ki la hikai. Ka jingpule na ka kitab Jingpynpaw. Te nga la ïohi ïa ka bneng ba thymmai bad ka pyrthei ba thymmai. Ka bneng ba mynshuwa bad ka pyrthei ba mynshuwa ki la jah ingaiñ bad ka duriaw kam don shuh. Nga la ïohi ruh ïa ka Jerusalem bathymmai, ka nongbah bakhuid, ba la wan hiar na bneng na U Blei, kaba bha briew kum ka nongleit. Haleluya, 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 haleluya. Khie leit sha ki jaitbynriew baroh bad pynlong ïa ki ki synran jong nga. Ngan don ryngkat bad phi barabor haduh kaba wai noh ka pyrthei. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpynbna na Gospel bakhuid katkum u Ïoannis. Ka burom ha me ko Trai. U Jisu u la khmied sha bneng bad u la ong, Ko Kpa bakhuid, to sumar ïa ki kiba me la ai ha nga. Ynda u Judas u la leit, u Jisu u la ong, Mynta la pynpaw ïa ka burom jong u Khun u briew. Mynta la pynpaw ïa ka burom U Blei ha u. Lada la pynpaw ïa ka burom U Blei ha u, U Blei un pyndon burom ïa u ha lade ruh, bad un pyndon burom ïa u shisyndon. Ko khun jong nga, ngan ym sah slem shuh bad phi. Phin ïawad ïa nga, hynrei nga ïathuh ha phi mynta ïa kata kaba nga la ïathuh ha ki Jiw. Shaba leit ma nga, phim lah ban wan. Ka hukum bathymmai nga ai ha phi. To ïa ïeit uwei ïa uwei pat, kumba nga la ïeit ïa phi. Kumta ma phi ruh phi dei ban ïa ïeit markylliang. Lada phi ïa ïeit markylliang, baroh kin tip ba phi long ki synran jong nga. Amen. Ko para, ha kane ka sngi ka jingpule ka kren ïa nga ïa phi iwei pa iwei shaphang ka jingïeit. Baroh ki briew ha ka pyrthei ki donkam jingïeit ba kin heh kin san, ba kin roi kin par, ba kin bha kin miat. Lada ym don ka jingïeit, don tang ka jingïashun, don tang ka jingïaleh thma, don tang ka jingjot. Lada ngi peit naduh ba kha ïa ngi, naduh ba ngi long kita ki khyllung, ngi donkam ka jingïeit jong ka kmie, ka jingïeit jong u kpa, ka jingïeit jong ki bahaïing hasem. Kane ka jingdonkam jingïeit kam dei tang na bynta jong ki briew, ka dei na bynta ki mrad ruh. Ngi i ki mrad naduh ba kha ïa ki, ka kmie jong ki ka ïeit ïa ki, ka ïada ïa ki, ka sumar sukher ïa ki, ka ai bam ai sa ïa ki. Lada ngi peit ïa ka syiar kaba kdup ka kdun ïa ki khun jong ka, da ka daw ka jingïeit jong ka, ba kin lait na ka jingma jingmynsaw. Ngi peit ïa ki ksew, ïa ki miaw, ïa kino kino ki mrad. Lada ngi leit sha jan jong ki khun jong ki, ki ïaleh ban ïada ïa ki khun jong ki, namar ba ki ïeit ïa ki. Khamtam lei lei ïa ngi ki briew. Baroh ngi donkam ka jingïeit kum ki khun, baroh ngi donkam ka jingïeit kum ki briew, baroh ngi donkam ka jingïeit kum ki bahaïing hasem. Wat lada ngi la rangbah katno katno ruh ngi donkam ka jingïeit, khnang ba ngin lah ban heh shuh shuh, nang kham heh shuh shuh, nang lah ban leh kham bha shuh shuh, kham roi shuh shuh ha ka jingim jong ngi. Lada ngim ïoh jingïeit, ngin ym lah ban leh kiei kiei kaba bha ha ka jingim jong ngi. Don tang ka jingkulmar, don tang ka jingjynjar, bad don tang ka jingïapait ïapra, lada ym don ka jingïeit. Lada ym don ka jingïeit, ngi donkam ka jingïeit hapdeng u kpa bad ka kmie, ka jingïeit hapdeng u kpa ka kmie bad ki khun, ngi donkam ka jingïeit shipara, ngi donkam ka jingïeit shikur shikha, shiparalok, shipara marjan. Bad ngi donkam khamtam lei lei ka jingïeit hapdeng jong ngi bad U Blei. Ïeh noh ïa kata ka mission jong u. Bad kane ka dei kiei kiei kaba u Paulus Apostol u khot u wer ïa nga ïa phi mynta ka sngi. Bad u ong ha kane ka sngi, ha ka jingpule ba nyngkong, ba ngi dei ban ïaid lyngba bun ki jingjynjar ban sut ha ka hima jong U Blei. Une u briew uba la mad ïa u Jisu, uba la sngewthuh ïa ka jingïeit jong U Blei ïa u, u ong ban rung sha ka hima bneng, ngi donkam ban ïaid lyngba bun ki jingjynjar. Ïaid lyngba bun ki jingjynjar ban sut ha ka hima bneng. Lehse ngin ym lap ïa ka jingjynjar kumba mad u Paulus Apostol. Ki jingjynjar jong ngi, kiei ki jingjynjar jong ngi kiba man la ka sngi, lehse ban kamai kajih. Kam long kaba suk ban ïoh ka kamai kajih, khamtam ha kine ki por kiba ym don jingtrei jingktah. Ym don jingtrei jingktah. Kam long kaba suk ban ïeit ïa ka ïing ka sem. Kam long kaba suk ban leh ïa ka mon jong U Blei ha ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi. Kam long kaba suk ban leh kaei kaba bha. Kam long kaba suk ban im tip briew. Bakhuid ko Trai, ba ka dei hok ba baroh kiba me la thaw kin ïaroh ïa me. Namar lyngba U Khun jong me, U Trai jong ngi U Jisu Khrist, da ka bor bad ka jingtrei jong U Mynsiem Bakhuid, me ai jingim bad me pynkhuid pynkyntang ïa kiei kiei baroh. Bad mem ju sangeh ban lum ha lade ïa la u paid, khnang ba naduh ba mih haduh ba sep ka sngi, yn tyrwa ïa ka kñia ka khriam bakhuid sha ka kyrteng jong me. Namar kata ko Trai, ngi kyrpad rit ïa me ba da u juh U Mynsiem men sngewbha ban pynkhuid ïa kine ki jingai kiba ngi la wanrah ba yn pynkyntang ïa ki, ba kin kylla long ka met bad ka snam jong U Khun jong me, U Trai jong ngi U Jisu Khrist, uba la hukum ïa ngi ban pynmynta ïa kine ki jingmaïa. Namar ma u hi ha ka miet ba la aiti noh ïa u, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la duwai kyrkhu, u la kdiah bad u la ai ïa u ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaban aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la lah ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh ïa me, u la duwai kyrkhu, bad u la ai ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Khublei shibun, Kynrad, me la bsa ïa ngi da ka met bad ka snam ka jong me. Me la ai jingim, me la ai jingkhlaiñ ïa ngi, Kynrad. Wat la ngi long ki nongpop kiba khraw haduh katno katno ruh, Kynrad, mem ju peit ïa ka jingtlot jingduna jong ngi. Hynrei ka jingïeit ka jong me, Kynrad, ka kham khraw bun shah, Kynrad, ban ïa ki pop ki jong ngi. Ngi ïaroh bad ngi sngewnguh ïa me, Kynrad. Ngi mane ïa me, Kynrad. Me long U Blei uba khraw, U Blei uba dap da ka jingïeit ïa ngi na ka por sha ka por. Ngi ong lang, ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. Khublei shibun ko Trai Jisu. Ngi ïeit ïa me ko Trai Jisu. Ngi mane ïa me ko Trai Jisu. Ka nombar jingrwai 220. Hynrei wat la katta ko Kynrad, ngi nang pan shuh shuh ïa ka bor jong me, ka bor jong U Mynsiem Bakhuid, ban ai ïa ngi ïa ka bor, ka jingstad, ka jingshemphang, ka jingstad Blei bad ka jingshemphang shaphang jong me U Blei jong ngi. Ba ngin long kita ki briew kiba sngewrit, ba ngin long kita ki briew kiba jemnud, ba ngin long kita ki briew kiba ïasnoh kti lang ha kino kino ki bynta ka jingim jong ngi kum ki briew. Ba ngin pynrit ïa lade ha ka jingim ka jong ngi kum ka jingrwai jong ka Maria kaba ka la rwai. Ba me ïehnoh ïa kita kiba khraw ka bor ka sor, hynrei me isynei ïa kiba rit kiba pyndem ha ka mon ka jong me. To ai ko Kynrad ba kane ka por ngin nang pyndon burom ïa me, ngin nang khot ïa u Mynsiem jong me da kaba ngin rwai ïa ka jingrwai jong u Mynsiem Bakhuid, ka nambar 164. U Trai Kynrad Mynsiem U Blei, ngi kwah ban ïoh i jingaiei ba ngin dup leh ka hok suda. Ngin nang kham beit, ngin nang kham bha. To ai jingstad, ai jingsngewthuh. Ka buit ka bor to ai shuh shuh. Ngin roi jingtip bad ngin riewblei. Ngin don ka jingsheptieng ïa U Blei. Wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. Ai ngi mynta ka jingbam jong ngi ba la ka sngi, bad map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi map ïa kiba sniew ïa ngi, bad wat ïalam ngi sha ka jingpynshoi, hynrei pyllait ïa ngi na ka jingmyntoi. Ïa ka banyngkong jong ngi, pyrkhat shaphang ka jong ngi pat U Trai Jisu Khrist. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, ka long ka khuid ka kyrteng jong me, ka wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. Ai ngi mynta ka jingbam jong ngi ba la ka sngi, map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi map ïa kiba sniew ïa ngi, wat ïalam ngi sha ka jingpynshoi, hynrei pyllait ïa ngi na ka jingmyntoi. Khublei ko Maria. Khublei, khublei, khublei Maria. Khublei, khublei, khublei Maria. Ha ka jingmaya kaba saw, to ngin pyrkhat shaphang ka jingshynnoh ïa ka Maria Theisotti sha bneng. Ko Kpa jong ngi. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu na phi ki kynthei. Maria, Kmie jong U Blei, duwai mynta ïa ngi nongpop, mynta bad ha ka por jong ka jingïap. Ka Litany jong ka Maria Theisotti. Ko Trai to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Khrist to sngap ïa ngi. Ko Khrist to sngap isynei ïa ngi. Ko Blei U Kpa na bneng. Ko Blei U Khun Nongpynim ka pyrthei. Ko Blei U Mynsiem Bakhuid. Ko Trinity Bakhuid, uwei U Blei. Ko Maria Bakhuid. Ko Nongkha Blei Bakhuid. Ko Theisotti Bakhuid ki Theisotti. Ko Kmie U Khrist. Ko Kmie ka jingaiei U Blei. Ko Kmie ba sngur tam. Ko Kmie ba sopti tam. Ko Kmie bym lah pynjot. Ko Kmie bym lah pynsniew. Ko Kmie ba sngew ïeit. Ko Kmie ba sngew phylla. Ko Theisotti ba don bor. Ko Theisotti ba sbun. Ko Theisotti ba ïaineh. Ko ïit khmih ka hok. Ko khet ka jingstad. Ko daw ka jingkmen jong ngi. Ko jingdiang mynsiem. Ko synduk ka jutang. Ko jingkhang bneng. Ko lur shai. Ko jingkoit kiba pang. kyntiew. Sawdong ïa pha, bneng ngi thaw hiar ban pan jingkhlaiñ jingsniew ban kiar. Da ki sngi jingim ki hap, shen ruh me jingïakhun lap. Ha kata ka por ba triem, wan ban rah ïa ngi ko Syiem. Mynta ka sngi, ko Kmie ba bhabriew. Mynta ka sngi, jingim ngi kyntiew. Sawdong ïa pha, bneng ngi thaw hiar ban pan jingkhlaiñ jingsniew ban kiar. Te mynta ngin shah shkor ïa ka ktien jong U Blei. Ka Gospel jong u Lukas, ka lynnong 1, ka dkhot 26 haduh 38. Ha u bnai ba hynriew jong ka jingpun ka Elisabet, U Blei u la phah ïa u angel Gabriel sha ka shnong ha Galilea, kaba kyrteng Nasaret. U la rah khubor sha kawei ka theisotti ba ïateh ktien bad U Blei, u briew ba kyrteng u Joseph na ka jait Dabid. Ka kyrteng kata ka samla ka long ka Maria. Uta u angel u la wan sha ka bad u la ong, Khublei kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad phi, la kyrkhu kyrpang ïa phi na pdeng ki kynthei baroh. Ka Maria ka la khuslai jingmut ïa kata ka khubor u angel, bad ka la lyngngoh ka mut aïu kata ka jingkhublei jong u. U angel u la ong ha ka, Ko Maria, wat sheptieng, naba U Blei u la khmih ïeit ïa phi. Phin sa pun khun, bad phin sa kha u khun, bad phin sa ai kyrteng Jisu ïa u. Un sa long u bakhraw, bad un khot u Khun jong u Bahakhlieh Tam. U Trai U Blei un ai ha u ïa ka khet syiem u Dabid, u kpa jong u. Un sa long syiem halor ka ïing u Jakob shi junom. Syiem halor ka ïing u Jakob shi junom, bad ka hima jong u kan ym kut shuh. Dap da ka jingsngewnguh ïa U Blei Kynrad u stad. Ha kane ka por, tang kane ka ïong, dang ïa ka lad ïa i, u leh pynem burom i ïa ka bei bneng ka maya ka ïong i. Dei lad ka i sa shisien u ïalum lang biang i ha kane ka thap. E khublei ïa phi Father Narngun, khamtam Father Augustine, u da san ïa i ktien Blai, bad u da san ïa i leh ka met ka snam Jisu, bad ïa phi Father, khublei shibun ka jingwan ïa leh song phi, wan em lang sur ba i, snga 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 kmen i, kam ki pam se masaran ïa i. E khublei ïa phi ki sister, ki pyn-ar pynben, wat da leh chitom phi em jini, pynjong chit phi ïa kane ka jingïaseng ïong i. E khublei ïa phi baroh ki paid ïong Blai, naduh u chairman, u secretary ïong ka Jowai Sohmynting Sub District. E khublei leh ïa ki rangbah balang, ki kmie balang ïong ki CMC bad ïong ki balang shnong hapoh kane ka parish Jowai ka jong i. E khublei ïa phi leh ki choir, ko pynbang pynthiang, ko pynshongshit, pynshyrhem ha kane ka jingleh niam leh rukom ka jong i. Khatduh e khublei kyrpang ïa ka Balang Shnong Madan Kyrpait. Ko da leh shitom, u pynlut ki por ki sngi phi kin ki por wa da dep. Haduh wa da ïa phi pynphuh pynheh ryngkat wa lang ki sister. Ba da ïa phi leh u psa ïa i ïa kata ka bam waroh ka wan shane ka jingïaseng. E U Blai Kynrad kyrkhu kyrdoh ïa phi. Kang ka mynsiem leh sbun jong phi, U Blai leh u theh sbun ki jingai ei halor jong phi. Ynne ka sngi rakhe pynem burom i ïa ka Maria Theisotti ha kane ka shnong Madan Kyrpait, kawa man kam ka nongda jong kane ka Balang Shnong. U bnai Jymmang toh u bnai jong ka Maria Theisotti, kawa u Pope Pius wa 12 ha u snem 1945 da pynkyntang ïa une u bnai wa man u bnai jong ka Maria Theisotti neibynta jong i ki Katholik ha waroh satlak pyrthei. Bad ka sngi burom jong ka Maria Theisotti da tip ïa ka, ka 24 tarik u bnai May ha man la u snem pynem burom ïa ka Maria Theisotti. Kamte man la u snem ha u bnai May da pynem burom ïa ka Bei Bneng baroh shi bnai lynter da kawa pynman i ïa ka jingïaseng duwar sari man la ka miet, dei wa buh i ïa ka jingthmu bapher bapher ki jong i. Ka phang da e ïa nga u pachat sha phi, toh ka Maria Theisotti, ka kmie ba janai tam, ka nongsaiñdur ïa ka ïing ka sem. Ka Maria Theisotti, ka ma da ju sñiaw i, naduh dang khian dang khynnah, haduh ka jinglong samla ki jong ka, man ko ka bru ko bha mynsiem, ko ba sngew rit, ko ba tieng burom ïa U Blai. Em ka leh ka jingthrang u leh ïa ka mon ki jong U Blai. Em ka leh ka jingkyrmen ha U Blai u pynïaid ïa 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 baroh ha jingim jong ka. Ka doh kamte U Blai ka ma da sñiaw phi na ka tentu ka jingpule da pait ïa u ïa kata ka jingsngur mynsiem jong ka Maria Theisotti. Kamte da phah u da u angel Gabriel u wan la li tyrwa ïa ka u man ko kam ka bei ka jong U Blai. Ka Maria Theisotti da ka jingsngew rit da pdiang ko ïa ka jingtyrwa u angel wat lada ym tip ko ïa u jia hadien habud. Da ka jingshaniah lut bad da ka jingkyrmen ha ka mon u Kynrad, te ong ko, nga long ka shakri U Trai, ai kan urlong ha nga katkumba phi la ong. Naduh itei i por ka Maria da kup ko ïa lade ïa kata ka kyrdan man bei kawa pura. Em ka leh ka jinglong kawa sbun, kawa kloi u ïarap ïa kiwa em kam ki jingïarap. Kam ma chem i na u Lukas 1:39, da lai ko sha Judia sha ka Elisabet, u ïarap ïa ka. Neibhah ka Elisabet em kam jingïarap ko ha kam kita ki por ki jong ka, kata ma sñiaw na ka ktien Blai. Kamte ka Maria Theisotti da pynlut ko ïa i por jong ka haduh 3 bnai u ïarap ïa ka Elisabet. Lukas 2:4 haduh 7, ka Maria kam ka pilgrim jong ka jingkyrmen. Da kohnguh ko ïa iwa ong Joseph u lai sha Bethlehem sha Judia, u pyndep ïa ka hukum u pat sha ka hima Roma. Ka luti toh kaba jngai, kaba shitom na ka bynta ka jong ka kam ka man bei, kaba da pura ki bnai ki por, u kha ïa u khon thrang sngi. Hynrei ha kata ka thaw wa da lai ki, ym ye ki u ïoh ïa kata ka thaw shong thaw sah miet. Kamte Da ka jingbymbanse da phah ïa u khunlung Jisu sharuh shnong ha sem masi, wa dap dui sma dui tung donhi. Ka jingkular ka Maria sa wah ko hapoh dohnud mynsiem yong ka. Ong ko, ai kan urlong ha nga katkumba phi la ong. Gospel Lukas 2:22. Katkam ka aiñ yong U Trai, waroh ki khon phrang sngi to pynkyntang ha U Trai. Hadien kito ki jingklam ba sngewtynnat ïa u Kong Jacinta shaphang ka jingkhrew ka Maria. Ka jingmut ka jingkhrew ïa phi ki manbei, jingkhrew ïa i hi waroh. Te por shuwa pynkut i, mo u kut kam tu he, hadien ba sngewthuh jingkhrew ïa ka, kyrpad ba namba jingshai lem ïa ka, u ïoh i jingkyrkhu. Nga ong ïa ki bei, sngewbha hap sah ki khot ïa phi, Maria Jacinta ksuh ki wa phi, tam nang thut i ka jingleh niam i. Sngewbha shim na kol te neng, ka sla 92. Ka sla 92, ka jingduwai ïasaid ïa ka Maria na ka bynta ïong i. Bad khut wer i wi pa wi ka wi pa ka wi, ïa duwai kyrpang ba lamba shai lem ka Maria, u ïoh i jingkyrkhu. Ka jingkyrkhu kyrpang. Ka sla 92. Ka jingkyrkhu da ka jingïasaid jong ka Maria ka ïarap ki Khristan, leh ka da ka jingkyrkhu. Ka jingïarap jong ngi ka long kyrteng U Trai. Ka bneng bad ka khyndew. Khublei ko Maria. Kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, pha kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Ngi ïa phet ri. Hapoh ka jingïada jong pha ka long kaba Blei bakhuid, bad kyntait ïa ka jingkyrpad jong ngi ha ka jingshitom. Hynrei to pyllait ïa ngi baroh na ka jingshitom baroh, ko Theisotti ba don burom bad ba la kyrkhu. Ko Maria kaba ïarap ki Khristan. Duwai na ka bynta jong ngi. Ko Trai to sngap isynei ïa ka jingduwai jong ngi. Ba ka jingpyrta jong ngi kan poi sha me. Por kyrpad ba shai lem ka Maria, kyrkhu kyrdoh ïa phi. Maria Theisotti ka bei Jisu ka bei ïong i. Kyrpad ïa phi sngewbha kyrkhu kyrpang ïa i ne ka sngi. Ïasaid kyrpang ha Jisu, kam ïasaid hapoh Kana, na ka bynta jingem kam ki bru. Ïasaid na ka bynta ki paid, em lang ha ini, kane ka shnong, ka parish ïong i, ba ñiew por, burom ïa Jisu, burom ïa phi. Na ka bynta kane. Khublei ko Maria. Ba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, pha kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Ko Maria ka bei U Blei ka bei ïong i. Hikai ïa phi pyrthuh bor ïa ka jingim Jisu kam hikai phi. Phi pyrthuh bor ïa Jisu, ïalap ïa i leh ki nongbor Jisu. Ki synran Jisu, pyrthuh bor ïa jingim Jisu, ka jinghikai jong phi ko Maria kaba sngew kyntu, na jingklam ka sngewtynnat ka Kong Jacinta. Khublei ko Maria. Kaba dap da ka jingim. Nei Trai bad pha la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei. Bad la kyrkhu sohpop jong pha Jisu. Ko Maria bakhuid Kmie jong U Blei, pynbna ïa ngi nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Maria Theisotti, kwah duwai kyrpang, lyngba jingshai lem ïa phi na ka bynta ki khynroo kynthai ki ong i. Khynnah khynroo kynthai. Ri ka kwah burom man ka man bei, man khynroo ko bha ko miat, kaba man phi. Ki khynroo shynrang ïa i. Sdang jingim ïa ki da ba bha da ba miat kaba leh phi. Khublei ko Maria. Kaba dap da ka jingim, Trai bad pha la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu sohpop jong pha Jisu. Ko Maria bakhuid Kmie jong U Blei, pynbna ïa ngi nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Sngewbha ïa phi jingkyrkhu sdang um ïa phi para ki star maya, sngewbha pan jingkyrkhu da phi. Pan ïa kwah phi. Ïa leh shitom phi poi haduh ha ïa. Pan ïa phi jingkyrkhu na a lei, pan ïa Maria ïoh jingkyrkhu ïa sngewbha. Te da ka bynta kine ki jingkyrkhu ki ong phi, ngi ïa phet ri hapoh jingïada jong pha, ka long ka Blei bakhuid, ba kynta jingkyrkhu jong ngi ha ka jingshitom. Hynrei to lai ka bor shisha baroh, ko Tei Mynsiem Donburom ba la kyrkhu. Trai u don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To ngin ïa duwai, ko Blei ba don bor baroh bad bymjukut. Ba la mon ba u Mynsiem Bakhuid, ba la pynkhreh ïa ka met ka mynsiem jong ka Maria Theisotti. Ba long ka jaka ba don burom, ba long ka jaka sah u Khun jong me. To ai ba ngi ba burom ïa ka, ka jingduwai rosary baroh shi bnai, man la ka sei jong ka jingim jong ngi, jingwan sha kane ka shnong ba la tyrpad ba burom ïa ka, ngin ïoh jingkyrkhu met bad mynsiem. Te ka por, nga ai phi ka jingkyrkhu. Ka nombar 264. 264. Sha u Jisu lyngba ka Maria. Ka burom ïa ka Maria, la ïaid pyrshah ïa ka tu, ban pynkut ïa ngi sha u Jisu lyngba ïa ka. La ïalam ka ïa i sha u Jisu, la duwai lyngba ïa ka sha u Jisu, ha kane ka por khot ïa phi pynkut ïa i, da ka jingkyrkhu, da ka sakramen bakhuid tam ka duwan. Choir biang sngewbha khot ïa phi, ïalam ïa ka jingrwai, ha ka jingrwai biang to wa ka Eukharist bakhuid. Ka nombar 176. 176. tymmen kum ïa ïeng shong ïa pep shong kum ïa ïeng ïeng. Shipor president da i da poi shi ba kut. Kaba ong ïa phi kan tu shap Jisu lyngba ka Maria. Shap Jisu lyngba ka Maria. Khlem Jisu don jingmut ba la ba ïa ka Maria. Te ka Maria la khlem ka ym ïoh ïa u Jisu. Pat phi am kam ba. Ta ka jingklam ka kong kan tu ka syrtan ba ki bynta ka role ka Maria ha ka jingim Khristan. Te por ei nguh Jisu na ka bynta ka jingim Jisu, ka jingjied kyrpang Jisu ïa ka Maria. Te na ka bynta ka jingjied kyrpang Jisu ïa ka Maria, man ka bei ïong u, ka bei ïong i, ong lang ngi sngewnguh ïa me Jisu. Ngi sngewnguh ïa me Jisu. Na ka bynta ka jingtreilang ryngkat ka Maria wa Jisu. Te da ba trei ryngkat wa ka, ka pyrthei waroh kawi ïoh ka jingpynim. Te na ka bynta kane ong lang ngi ïaroh ngi sngewnguh ïa me Jisu. Ngi ïaroh ngi sngewnguh ïa me Jisu. Na ka bynta ka jingim Jisu ïa ka Maria ha i, lyngba u Ïoannis, pule phi Gospel Ïoannis lynnong 19. Te wa i Jisu kane ka bei ka ïong phi, te i man ka bei ka ïong i. Kawa i pyrthuh bud, wa i hikai na ka. Te na ka bynta kane ngi sngewnguh ïa me Jisu. Ngi sngewnguh ïa me. Ngi ïaroh ïa me Jisu. Ngi ïaroh. Ngi mane ïa me Jisu. Ngi mane ïa me. Ngi pyndon burom ïa me Jisu. Ngi pyndon burom ïa me Jisu. Na ka bynta ki missionary kiba da wan shane, u hikai i shaphang ka Maria. Na ka bynta ki bei ki pa kiba kyrkhu u hikai ki khon shaphang ka Maria. Na ka bynta ki missionary ki ïong i ha kane ka juk ki ïong i. Ki missionary hapoh shnong hapoh thaw, ki missionary hapoh parish, ki missionary ha ki dong em i, hikai ki shaphang ka jingkhraw ka Maria, kaba la sngew kan tu kawi na ka man bei, ka missionary hikai i. Te na ka bynta kane ngi sngewnguh ïa me Jisu. Ngi sngewnguh ïa me Jisu. Ka burom ha u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Kumba la long kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor junom la junom. Amen. Jisu maya pan map na me na ka bynta ka jingbym pyrthuh bud ïa ka nuksa ka Maria. Ong ïa ka khublei shi khublei, khublei shi khublei. Leh em pyrthuh bud jinglong iwei leh jinglong ba bha ïa ka. Te pan map na me Jisu, e kyrpang me ka ïa i, ïoh i pyrthuh bud. Te na ka bynta ka jingbym pyrthuh bud ka jingim Jisu, Jisu nyngkong, ka jingim ka Maria, pan map i ko Trai to isynei. Trai to isynei. Na ka bynta ka jingbym im ïa ka jinghikai Jisu kaba im ka Maria, ko Khrist to isynei. Ko Khrist to isynei. Na ka bynta ka kor bym hoi ka ïong i, ha ka imlang sahlang ha shnong ha thaw, ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ka burom ha u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Kumba la long kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor junom. Ïaroh ïa me Jisu. Ïaroh. Mane ïa me Jisu. Mane ïa me Jisu. Pyndon burom ïa me Jisu. Pyndon burom ïa me Jisu. Jisu maya ryngkat ka jingïaroh, ryngkat ka jingsngewnguh, ryngkat ka jingpan map. Kwah ko Kpa ïa me ka jingkyrkhu. Lyngba ka jingïalam jong ka Maria kan tu lem ïa jingkyrkhu. Shuh shuh ha jingpur, lyngba ka jingim ïa me bad i. Sngewbha sha Jisu. Ïarap lem ïa i. Pyrthuh bud ïa ka Maria, u im kam ka Maria, man kam ka Maria, u ïoh kita ki sap Blai ba e me. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Jisu maya kyrkhu ïa kane ka shnong ba la tyrpad. Pdiang ïa kane ka jingïaseng ba pynïaid da ka Jowai Sub Mynting Sub District. Kyrkhu ïa baroh ki paid ïong kane ka dong Sub District. Kyrkhu ïa ki rangbah, kyrkhu ïa ki manbei, kyrkhu ïa ki khynroo khyllood. Te na ka bynta kane ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Jisu maya da pynkhreh jingdap 100 snem ba wan ka parish ha Nongpoh Jowai. Ka jingwan pura Jisu lyngba ka jingim ka lyngdoh la dap 100 snem. Ka jingtip pura shaphang ka Maria, dei da ka jingwan ki missionary shapoh Mission Jowai. Te na ka bynta kane kyrpad ïa me Jisu, sngewbha kyrkhu ïa ka jingpynkhreh 100 snem ka ïong i. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Jisu maya kyrpad ïa me sngewbha, kyrkhu lem ïa kitu kiba da jngai, kiba da len ïa me Jisu. Kiba da len ïa ka Maria, kiba ju duwai rosary mynno mynno ki phaw sien. Phet niam ki, phet ki snitai, ym tip de ki. U rosary wat pynemkam da buh ko sha kdong. Lane ei ei ko kam tu. Te Jisu, duwai ha me Jisu, sngewthuh biang me kitu kam kitu paralok, ban phai biang sha ki ma ïong me. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ka burom ha u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Kumba la long ha nyngkong, jong mynta bad barabor, junom la junom. Amen. To rwai ko jyrwa biang sa kawi ha Eukharist Bakhuid. Dep ïoh pynkut i samla. Kong samla sa kawi jyrwa ha Eukharist Bakhuid. Ïaroh Jisu. Te da poi sha ka bynta kaba kut ïong ne ka sngi ha ka jingïatoh wa ka jingleh burom ïa ka bei bneng ka ïong i ka Maria Theisotti. Te dap ding sngewnguh ko khro ïa U Blei Trai Kynrad, ïa i kane ka sngi ka wa kam ong i naduh nin da ïa duwai bha jan. Ïoh i ka sngi kat u biang wat hi mem u kjam mem dei thai. Don ïa thap kti na mynta kane ka sngi khro ïa u. Te nyngkong nyngchap kwah ïa nguh, ïa jingkhublei sngewnguh, naduh nin miet ïa i Father Parish Priest ïong i Father Hilarius Lamare. I wan synran lang wa i na ka bynta ka jingïaseng miet ïong i nin ha ka jingïatoh wa u pun khro ïong ne ka sngi. Te nin miet la da ïoh i shi phra ngut ki dkhot wa thymme ïong ka balang ka ïong i ha ka wa i Father da pynbaptis ki da man ki dkhot ki wa pura ïong ki khon balang ïong ka balang ka chlung i hapoh ïong kane ka balang chnong Samanong. Khublei shibun Father na ka bynta ka jingbha ïong phi, ka jingsynran ïong phi i, wa U Blei nang kyrkhu kyrdoh ïa phi na ka por sha ka por. Kwah i khublei sngewnguh leh ïa u chairman ïong ka Ïawmusiang Khimusniang CMC, u Ma Center Hausutnga. U wa da mait phang i, u wa da i mat puson ha ka jingïatoh wa ka jingim ïong i ki Khristan, ka tynrai jong ka jingim Khristan ki ïong i. E leh ka jingkhublei sngewnguh kyrpang ïa ki nongïalam rwai, nongïalam jingrwai na ka CMC Tpepali Shilliangraij, ki wa da rwai shitrhem lyngba ka jingrwai ïong ki man ne ka sngi ka wa shong kun shong blai, ha ka wa da ïe i u leh burom ïa ka bei bneng ïong i, ha ka juh ka por leh, ïoh i ïa ki, ïa kata ka jingkyrkhu kyrdoh lyngba ki jingduwai ki ïong ki, jingrwai ki ïong ki. Neibhah tip i barabor wa ha wa rwai i juh duwai i arsien. Khublei shibun ïa ka CMC Tpepali Shilliangraij, wa U Blei u nang kyrkhu kyrdoh ïa phi, wa ki kam ki jam ïong phi ïong ka CMC hi waroh kawi. Te khublei leh ïa ki balang chnong ki wa da chim ha ki bynta ki wa pher wa pher, naduh ki jingpule wa nyngkong ka balang chnong Samanong, Ki nongpule ba ar ka Balang Shnong Mawpun, ki jingduwai riewngeit na ka Balang Shnong Sohmynting. Khlem da malin khamtam ïa kane ka Balang Shnong kaba da pdiang ïa kane ka program, ïa kane ka jingleh burom ïa ngi, ïa ka bei bneng ïa ngi, kam jingmynta wat da ïa snoh kti lang kiwa ka sub district wow pynem burom lang i, u ïa shim bynta lang i na ka bynta wow ai ka nam ka burom ïa ka bei bneng ïa ngi. E khublei sngewnguh leh ïa i Father Augustine, Father Jan ka sien nyngkong mo poi shane shane. Father Augustine to ka sien ka nyngkong poi shane. Te na wa poi i Father Augustine hapoh Parish Jowai kam i Assistant Parish Priest. Te da bun hi ki balang shnong kiwa da ïoh shim bynta naduh kitu ki taïaw wa khuid. Te haduh ne da em lang Father u i ha kawa da e Father i ki mat puson khamtam da ïoh i leh u ïa shim bynta ha ka Eucharist bakhuid da kawa ïa bam ïa sip i ïa ka met ïong Trai Jisu. Khublei shibun Father, wa U Blei u nang kyrkhu kyrdoh ïa phi ha ka jinglong lyngdoh ïong phi, wa u ïa shuh shuh phi u peit u sylli u pynïar ïa ka bri sohweiñ ka ïong U Trai ha kane ka parish ka ïong i. E khublei sngewnguh leh ïa ki manbei na ka balang shnong Madan Tyrpait ki da pynkhreh ïa ki thaw na ka bynta wa buh ïa ki jingtyrwa ha ka jingïatoh wa ïong ne ka sngi. E leh ka jingkhublei sngewnguh ïa ki ha ka jingsiat toh ki longkmie na ka balang shnong Ïongnoh, hynrei ym em ki. Te ym em da tip pyrtuit ha ki tane ki manbei ki da shim bynta ha ka jingïatoh wow u rah burom ïa ka bei bneng ka ïong i ka Maria Theisotti ha ka jinglai procession ïong i. E wa U Blei u nang kyrkhu kyrdoh ïa phi ha ka jingshim bynta ïong phi khnang wa ïoh ïoh phi ka jingkoit jingkhiah, ïoh ïoh phi pateng shuh shuh wow man sakhiat kam kata ka bei kawa ïa u sylli u peit ïa ka bha ka miat ïong ka yung ka sem. E leh ka jingkhublei ïa ki nongpule na ka Ïawmusiang Khimusniang CMC lyngba u secretary ïong ka CMC Ïawmusiang Khimusniang, Ma Sebastian Lamare. Khublei shibun ma wa da shim bynta phi pule ïa ka ktien ka ïong Blai ha kawa ïoh phi pynap pynsngew ha i waroh ki para ngeit ïong ka Jowai Sub District Sohmynting. Khlem da mylliñ ïa i Kong Jacinta Phawa iwa man iwei na i dkhot iwa pura ïong ka sub district ïong i. Iwa da mait phang, wa da pynsngewthuh da e i te ki mat puson kiwa man kyrpang bha wa ha ka jingïatoh ka Maria wa ka longyung ka longsem ka ïong i. Khamtam ïa ki manbei kiwa da ïa syriem ïa ka jinglong ïong ka Maria kam ka bei ka ïong Jisu, kam ka bei ka ïong Blai. E wa kine ki synñiang kiwa ka Kong Jacinta da e ka phi kam ki manbei, ïoh u man ka leh shi bynta ka wow ïoh phi u pynemkam ha ki longyung ki longsem ki ïong phi. Khublei shibun Kong ïa ka jing synñiang ïong phi shaphang wa ka mon u im i kam ki khun Khristan lyngba ki nuksa bha ïong ka Maria. Wa U Blei u nang kyrkhu kyrdoh ïa phi, ïoh nang shet shuh shuh phi ha ka jinglai ka luti ka ïong phi. Arngut ki sister napoh Saint Teresa's Convent, i Sister Rina, TV sister, bun bling pyrtuit ïa ki. Ïa da hun mo. Naduh nin da wan ki da phone ki naduh step. Te ki u ïoh shuwa poi nga shane, te ha ka jingïatoh wa kine ki khynnah kiwa pdiang nyngkong ïa u Jisu ha ka communion bakhuid. To lyngba ïong ki ka jingïarap ka ïong ki wow hikai ïa kine ki khynnah. Kamjooh leh wow hikai ïa ki bei ki pa kiwa em ki khon kiwa ïoh baptisma nin.